Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, kiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point riulak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Nagaliang jongi kum himas punga youth federation ngiwan chapi kilat patai khubor ban pensneu nepa ya ka khubor chaga sorkar palam khmat da ka MD itu bat chaga office jong DC bat SP jong East Chantier Hills district bat ru chaga office jong ka pollution control board ni kum ka himas punga youth federation bat ki khun ka ilaka hi baro ni percha jur ya ka jingle donbor ban penyat bet ya ka public hearing jong ka sisimen ka bala pelong haga live waiterit benai bahnyo snam hajar arpenru ya ka ne ka public hearing ngimla ban pediang dalele halor ka nongrim baki pulit kimcha ne ailat ini ban ye don bentalang ne ban pensneu ye kimat jingdawa jongi namar kata nginile nagaliang jongi kum ke HSYF ngin ke jinile jongi kampat kut ngi kum ke HSYF nginile hadu bangin dayo ya kahok lajong haga jingide bat ka public hearing jong ka Sri Cement Limited ka balolong haga live waiterit Banai Banyu jong news nem ni nagaliang jong ka HSYF ni penrem jur bat ngim priang ru ya ka jing penyat bet ya ka ni ka public hearing ha ka to kesni daga Meghalaya State Pollution Control Board bat ka office jong Deputy Commissioner jong ka East Chantier Hill District halor ka nong rim ba ki mailat ini lani kilkhang lanti ini bangin lek bani sim benta ha ka ni ka public hearing bangin pensneu ya ka hok ka jongi ya ga jingmu ga jongi balengi kum ki khun jong ga ilka sutnga ni persya ya kan ni public hearing ke benungkong ni sneu ban penrem ya ke police department kiba lependon kambakla ya ke bor ga jongki ki polisi ki de ban long neutral ki de ban pentikna ba ka chongsuk chongsan ka don hapdeng jong ki imlang ka salang handrai penban ha ka to ga sngi ki de maki ki ba thau jing ban kulmar ki de maki ki ba khang lenti yangi ki keli habang yat lenti ki keli ini se e penlek habang i ong bang don ga jingtmu bangin lek bani sibenta ha ka public hearing jong ni Sri Cement bat ki lakhang hangtai ki lakhang lenti ini ki latit ki labom bat ki laong ba phimde bani sitlek bani sibenta ha ka ne ka public hearing kane ka pen i ba ki police bat kini ki kang jong ni ka Sri Cement ki longhan in glove ha ka ne ka benta ni kami lentiru ba USP bat UDC kide ban long ki nong tre jong ki pai ba handrai penban abang ni pen bisar ya kini ke benta ngiyoi ba USP bat UDC ki tre na kementa ke sorkar lani na kementa jong ki kaptu kat ne ki badon ha kabor ni penrenjur ya kane ke jingle jong ni USP bat UDC jong kene ke distrik ke jongi ke besngu kulungo kalong ba ha ke step jong lai ko waiterik kat ba ngidang temu ban lek bani simbenta syakane ke public hearing andre hamar ba like to kalat ke ban lek chakasnong tongseng ngiyo i penban ba usurok jong ke piludi ulat dep syalur kene kalong ban khanglat yangi bangin yelek bani simbenta syaka public hearing bat mar persyak bat ni kidon ki pulit bat ki ni ki kang jong ke Sri Cement ki ba up yangi mat ki bayeng ru nolor lum bat ke bas kham sngo pla su ka long ba kini ki pulit bat kini ki kang ki la don lepa ka jingtmu ke baselndat ki la tmu snu yingi nomar ba ki la ai ru da ka signal marsen ya ai signal ki la kawang mau yingi bat ki la kawang tiar gas yingi hadu babun ki dekot ke jongi ki la man saujur bat ki keli ki motor ru ki la julor ka jinggeli hangne ka long mano ba ai bor ya kini ki pulit ban ye trailang bat kini ki kang jong ke Sri Cement ban lur yu usurok bat ru ban kawang mau ban kawang tiar gas
ya upai ba ubalului ubatmu ban lek ban yishim benta syakane ke public hearing ni nagaliang jong HSYF ni penrem jur ya ka jinglek don bor jong ki pulis pat kumju ni penrem ru ya ka sorkar hapo ka jingilam jong menteri rangba Konrad K Sangma lada ka sorkar kam don benta le ni don kti ha ka jingide bat ka jing ai bor ki pulit bakin thombor yu upai ba ha ka tugas ni ka sorkar ka de ban pen i le ni ya ka jinglong khut ka jongka da ka pen bana le ni declare ya ka public hearing ha ka tugas ni bakan long note and void bat ha ka ju ka porro ka de ban suspend ya USP bat UDC jong ke East Gentia Hill District ki ba le pendon kam bakla ya ka bor ka jongki ke baar nisneu ban penrem jorro ya ka Meghalaya State Pollution Control Board bat ka office jong UDC bagi lenut ban sim ya ka rai ban penyat bet ya kene ka public hearing jong kene ka company Shri Cement balai kimbo ya ka jingkeli dalade yelade balai ba omdon uweru nakaliang ki ba persyak bakin wan ban isim benta ban penseu ya ka hok ka jongki ha kene ka public hearing balai nga ongkumta ha ka first public hearing daki hajar mut ki nong song snong kilawan ban persyak ban penseu ya ka hok ka jongki henry ha ka nepat tang uweiru umdon balak banyawan kane let's say ka don ka a shilendet ha pring jong la Meghalaya State Pollution Control Board bat kane ka company Shri Cement imat kane ka Meghalaya State Pollution Control Board ka datang ka agent jong ki company ki bawan nabar ki ban penmentoy ru tang ya ki bru ki banabar na kata kadaw ki nudru ban sim ya kat kene ka rai ban penyat bet ya kene ka public hearing klem de perkhat su ya ka hok jong ki bru ki badon jaka ha ka tu ka jaka bagani ka company ka thmu ban klong ya uni umausun menta ka sngi ngi nagaliang jong ka HSYF ngi layo ru ban yasong ya ka jingilang pat ba aga jingide ban ai ya ka jingkersan ya ka khasi student union bakala ai por ya ka sorkar bahkan pendam no ya ka public hearing jong ka Shri Cement Limited hapok khatsan sngi ni nakaliang jongi ni ai ka jingkersan ka bapura ya ka KSU aga jingide bat kene ka benta dan ni aga jingide bat kene ka sinjam ka balakalisim ngisngu thu ru ba ka KSU kan pelong ya ka jingilang pajba ka jongka haka khatwei terik jong uni upnai hangte ha mod jong wok piang nongba haka por chi beje naga benta kane kamat bat yaki weiru kimat ki badon kam te nagaliang jongi ni karpat yaki khun jong ka elaka sutnga senrang bat kanthei bapin sneu ba ban yemi pajba haka te ka sngi khnang bangin pen i chaka sorkar bangi persya ya ka jing penyat bet ka jongki ya ka public hearing jong ka Shri Cement Limited bat ru kumju ban ai ya ka jingkersan ya ka KSU ya kini kisan teli kimat ibakal penbena lene kala dawa naga sorkar kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bena ya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre banthaw ya ka joint action plan